Ka Synjuk ki Rangbah Kur ka Bri u Hynñiewtrep ka South West Khasi Hills District mynta ka sngi ka la ïoh ban pynlong ka jingïalang ban pynskhem ïa ki nongkitkam ba thymmai jong ka ha hall jong ka Women's Hostel, Sngap Syiem College, Mawkyrwat. Ka jingthmu jong kane ka jingïalum lang ka long ban teh song lang ïa ki kur ki jait, ban pynneh pynsah ïa ki riti ki dustur jong ka jingshim jait, ban pynneh pynsah ïa ki riti ki dustur jong ka jingshim jait na ka kmie bad kiwei de ki jingïaphylliew jingmut. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ka jingpynskhem ïa ki nongkitkam jong ka Synjuk ki Rangbah Kur na ka bynta ki ar snem, ha kaba u Bah Manstudi Nongrem kum u President, Bah Walambok Syiemliong kum u Vice President, Bah B Ioannis Shylla kum u Secretary, Bah M Dapbor Jyrwa Joint Secretary, Bah Munli Roy Lyngdoh Nonglyngkin Publicity Secretary, Bah Crossland Nongpsaw Treasurer, Bah Treling Marwein Advisor, bad ki 11 ngut ki dkhot. Ban trei hok, ban trei shitkhem na ka bynta ka bha ka miat, bad ban ïada ban pynneh pynsah ïa ki riti ki dustur jong ki kur ki jait kiba hap ha ka South West Khasi Hills Unit na ka bynta ka samoi treikam kaba ar snem. Nga kum Chairman, Acting President jong ka Synjuk ki Rangbah Kur ka Bri u Hynñiewtrep, nga pynskhem ïa phi naduh President, shakhmat phin trei ïa la ka bynta kumba ngi la shaniah na ka seng trei. U Blei un kyrkhu ïa phi, un ai phi ka met kaba koit kaba khiah, un ai phi ka jingsngewbha bad ka jingstad kaba maïan ba phin lah ban trei hok bad trei shitkhem na ka bynta ka bha ka miat, ban pynneh pynsah ïa ki riti ki dustur, long kur long jait kiba hap ha ka South West Khasi Hills. Khublei shibun. Ka Synjuk kan long kata ka think tank jong ka jaitbynriew, ka nongai buit ai bor ïa ka jaitbynriew. 5000 tam ki don ki kur ha ka Bri u Hynñiewtrep. Lada tang iwei na kawei ka kur ki wan meeting, lane ngi buh ka executive committee, namar na kawei kawei ka kur dei ban don beit u dkhot executive committee. Lada 5000 ngut ki wan executive committee, nga tharai kane ka hall kam biang ka ban long executive committee. Ym pat don executive committee hi ruh ka ban heh katta katta. Wat ka sorkar BJP ha Delhi ruh kam pat lah ban don executive member haduh 5000. Hynrei ngi don ïa uta u giant uba ngi dang pynïohthiah. Lada ngi khot lei ka meeting, lada wan 10 ngut na kawei ka kur, 5000 kur, 50,000. Nga tharai lada ngi pynlong Shillong, u Bah Prestone un hap sngap, u Bah Paul hap sngap, nai pat ong ïa u Conrad. Ki MLA jong ngi, ki nongmihkhmat jong ngi kin hap sngap ïa kaei kaba ka Synjuk ka don ban ong. Kata ka dei ka bor jong ka Synjuk. Balei ngim lah ban pass ïa ka Clan Bill? Nga tip shai balei ngim lah ban pass ïa ka Clan Bill tang na iwei i daw. Ba ha kane ka juk kaba mynta, kane ka shongkha shongman ka jong ngi la wan, la sdang ban wan kata ka jingpynkhih, ka jingpynwit, bad kata ka jingpyrshang ban ai jait kpa. Ka jingai jait kpa ka long lada ngi ïoh ïa u kpa ba pawnam, ba nang, ba stad, ba IAS, ba MLA, i khun ngin ïa ai lang noh sha u kpa. Te kitei kiba shong ha Secretariat lehse ki dei kumta. Ki tieng ba ïoh ktah, ki tieng ba ïoh pynkylla noh ïa ka jait ka jong ki. Hynrei kane ka Clan Bill kam shym ong ba phi la ktah, la phi la 30, 40 snem pynkylla noh, em. Kane ka Clan Bill kan khang ïa kito kiba dang dei ban pynkylla, kiba pat ïaleh matric pynkylla bha noh, pynkylla noh. Hynrei kito te kiba la ïarangbah kaba ka pension, ka bank account la dei ka kyrteng da kawei ka jait, ki la ïaid shakhmat. Te kata ka dei ka jingthmu ka jong ka Synjuk, bad dei la ka daw. Hynrei lada ngi kum ka Synjuk, lada ka sorkar te ka i ka bor ka jong ngi Synjuk, shi minit kan pass ïa, kan phah sha u Governor ban assent ïa kane ka Clan Bill. Bad lada kane ka la long aiñ, phi ong ngin ïatrei shitom, em. Ba Joy trei shitom ba kan ïoh ïa ka Sixth Schedule. Bad na ka jingmih ka Sixth Schedule, mih kawei ka institution kaba ngi haduh mynta ngi tip bha, ka KHADC. Ngi ïa bun kam hangto baroh. Phi ong, la kyntait ïa ka kur jong ka kmie ka jong nga, la kyntait ïa ka kur, ha, jong ki khun ki jong nga, nga thaw ka kur thymmai. To, hangta ruh ngi ka jingeh em. Kumno phin thaw kur thymmai? Ha kaei ka nongrim? Don tang ka tang jait ha ngi ban thaw kur thymmai. Shaba ka don ka shaw biar, ka ring biar. Kata ruh ka ïa ka la ïa tu. Ym don la, ym don la shuh. Namar balei ka jingïaid te ka sngap. Ka long kaba jylliew haduh katta katta. Ba kaei kaba i Bah Aris mynne i ong ba ka jingstad jong Khasi. Ka jingstad jong Khasi. Namar balei? Ka ai jait kmie ka mih na ka DNA kaba ki ong ka mitochondrial DNA. Kata ka dei kaba ai ïa ka dur ka dar, kaba ai ka snam jong ki khun. Mynta kane ki scientist ki la lah ban pyndep ïa ka sequence jong ki don ki ar tylli ki chromosome. U X u dei kynthei, Y u dei u shynrang. Ïa u X la slem ba ki la lap. Mynta kane ki lap tang shen ba ïa ka full sequence ka mut ban plie ïa u Y, u chromosome jong u shynrang. Hangto la pynlong ba u khlaiñ hi u chromosome jong ka. Te ka mut ka nongrim ka jong ngi ba ngi ai ïa ka jait sha ka kynthei ka don ka nongrim ruh ha ka science. Te ka daw kaei kaba ngi don. Kane ka dei ka spah bah ka jong ngi ka riti ka dustur. Ym don pisa ba lah ban thied, ym don ksiar kaba ki lah ban tyrwa ïa ngi ba kin ïoh ïa ka riti ka dustur ka jong ngi. Te ka daw ngi hap ban ïada. Kaba bun ka bynta hangne ka dei ka dak kti ka jong ngi. Nga sngewtynnat ba ki khlem pynkhih ïa ki main structure. Ïa kane ka foundation jong ka ïing, ka nongrim jong ka ïing, jong ka clan administration bill ki khlem pynkhih. Ka shu long tang kane. Hooid, kumba ong Bah Aris mynne. La bun kiba la kren kane. Ïa kaei kaba ki kren. Hynrei i don iwei i bynta iba ngi kren. Kata ka dei ka kyntien hangne ka teh sohpet. Ka kur kam dei tang ka kur. Khlem khaw man ym don kur. Dei ne ym dei? U dei u khaw man uba pynkha ïa ka kur. U nongshongkha u dei uba ïoh. Hangne khyndiat ngi klet ïa u nongshongkha. Ïa kane ngan sa peit ngi ïa don ha ka committee. Mo Bah Aris. Ngan sa ring bha ma ngi ai ka note namar ba ine i dei small amendment. Tang peit. Te hynrei kumno man. Kawei nga kwah ong sngewthuh ka long. Ha ka pyrthei jong ka aiñ hapoh ri India ngi ïoh ïa ka jingïada jong ka constitution jong ka ri. Hynrei hangne ka don ka conflict. Ïa kane ka aiñ la thaw hapoh ka article 29 kaba ong ba ngi don ka hok ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur ka jong ngi, ka ktien ka thylliej ka jong ngi, ka culture. Ngi la leh ïa kata hapoh kawei ngi kynduh. Hynrei mynta imat ka don ka jingsngew. Namar ngi la ong ha kane ka aiñ, uno uno bym riam, bym kren ïa ka ktien Khasi, uno uno lane kano kano kaba la kyntait ïa ki riti ki dustur, kin ym ïoh ïa ka Khasi. Te imat itai i jingmut hadien ba nga la study ïa kane. Hynrei ka shu long la tang kane. Ka article 29 ka ai ïa ngi ka hok ban pynneh ïa ka riti ka dustur. Ka riti ka dustur ka jong ngi kam ithuh ïa kita kiba la pdiang ïa ka personal law jong kiwei. Dei ne ym dei? Balei Muslim um lah ban long Khasi? Namar ka niam Muslim ka dei ruh ka personal law. Ki hiar pateng, ki ïathoh, ki shongkurim, ki hiar pateng ki da ka aiñ Muslim. Ka ïathuh ka aiñ Khasi ka jong ngi. Ta ka daw uba la long Muslim um lah ban long Khasi. Ïa kata nga kwah ban ong hangne, ngi hap ban ïeng rangbah ban pynneh pynsah ïa ka hok ka jong ngi ba ka jinglong Khasi ka jong ngi ka dei number one.